Khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Loom So Po near Fire Brigade Shillong, Ringkat bat ka Victorium, ka Dukan ki Tiar Kilan Met, ka Babhatam Hakador ka Babit, Hannong Thumai Old Beat House Shillong. Sarkar! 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 Panchulong brau halaka jongkari, hihom himo kubun samlakari. Orke ordang hakari long jongi, yenam dedo hau asam chisni. Asam chisni. Asam chisni. Dililang. Kejai penru. Haba penpau ya ka jing sngau khia ya ka jingle meina chong ka sarkar jala ya ki patba ki basong ki basa ha ki shnong ki badan ha ka than khapu chong ka ri Bangladesh ba ka jala Assam kinong yalam jong ki khot chong ka United Hinyau Trap Movement ha ka pratrik ubnaya yong 8000 arphwei kila pelong da ka jinga shong tlan mengor ha plau jong ka State Central Library ka badan hanong ba Shillong Haka jingi kran bekila pathai khubor u President Jongkani ka seng uba Charlie J Rani ulong ba ka seng kan yai ban bet ba ka sarkar jala ka Deban Island ikipat ba ki basa hagishnong khaput ba ki Deban register a yaki jaka ki puta jongki khnang ban lan na ka jingsha kunturput haka jala Assam bat kan khangla ru ya ka sarkar Assam man klon a yaki jaka ki puta jong ka jala Meghalaya Haka jukapor uni nong yalam jong kaseng ulai thuru ba kaseng kala shimru ya ka wai ka rai ban pelong da ka jingalang pat ba shabaro ki district jong ka jala ada ka sarkar kamla ban shimkhia halor ki jing e jong ki pat ba ha khaput hashwa ba ka jala Meghalaya kan rakhe ya ka lungkho san pausnam ka ban salong hausnam 8000 arphuar ya ka jingyo ya la ka jong ka jala ba puram Upor Assam! Upor Assam! Kari Gengil Shatre Shapram Nentri Om Kolil Jisage Yati Ngidawa! Ngidawa! Sarkar! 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 Hendrai ngi ipat na kapor sa kapor kajing pendam tedong jong ka sarkar jala Meghalaya ha ka sarkar jala Assam kai ka daw ba jong ka sarkar jala Meghalaya ban haban pendam tedong ha ka sarkar Assam da ka ba on penteri kampat ya ki epic ke bedan hapo kaput kani kadai kai kajing persang jong ka sarkar ban lek don bor tang hari la jong tang ha jela la jong ban persang ban lek don bor hendrai hakmat ki pagi jela kum hapo ka jela Assam lani wat ha ka ri Bangladesh ru ka sarkar jela jungi kamla ban le ai ru em de na kata ka daw ban nak liang jong ka sengin ha ban yang rang ba ban yang ban yele om dei tang na ka daw jong ka seng ka ban yang menta ya bon ba ki seng balang ki bla yang ban kren na ka beta kini ki jaka ki ba hap apo kaput jong ka jela Assam bat ka ri Bangladesh ngi skau thu shai bagalong ka jingdo ka bakrau ya ka ai ka ba ki paj ba nong chong snong ha ki kita kaput ki ya kendo jing e lagi pai syak cha bon ki benta lakin pai syak bade bat kawong no ki kot kisla ko bla ban pau na kalian jong president bakin apply wat tang ka birth certificate ro syam jing e andre kin pai ro habri ba ka rep karyang ki kendo jing e na marbale kum kini ki IBDLP schemes ki BADP schemes ro ki duna kar kom pentri kam na kalian jong sarkar jela de shai ki bo igini ki scheme menta Dekai ke bas kau isu kalong ba nakapor sa kapor nakaliang jong ka sarkar Assam kala pentri kam ya kini ki scheme ki jai apo kini ki jaga kapot kam tam ha kini khnyak sngi ngidang I apo khana para nakaliang jong ka sarkar jela Assam kala pentri kam ya ka Assam Transport Corporation kani baka bu ka sarkar jela Assam hangte apo khana para hendrai ka sarkar jela jungi ka swan kedeukti lada ka sarkar jela jungi ka sngau shai bangilong trai bangilong kenrat hala ka jong ka jela ha bri balu pot Assam balai kim yang banile persha am dei bang ikran tangnia ka sarkar jela Meghalaya ikran ro ya ki district council ya bara lai tali ki district council mata bakini ki district council kin haban kan tenge namar balai ki district council ki dei ki ba pet ki ba sanchar ya ki snong yi ki thau na kata ka daw ngi dawa am tang na ka sarkar jela ngi dawa nakaliang jong ka district council baro lai tali ki district council ki haban pet ya ki jaka ki badan hapo kaput lagadai habat ka jela Assam lane lagadai bat ka ri Bangladesh rukum ju ki district council ki haban yang
ban mi khmat manta ban mi pau naga banta ka dauba jong ka jelahi brok away kita gide ki bangi kum ka seng hagani ka por ka bamta hagani klimat ka bamta ngiwan ban shong ya ka demonstration manta ban peni bangi sngo thu shai bangi don kam yo uput usam hala ka jong ka jela khamtam e habangi sngo thu shai bakidi naga por sha ka por ngila jui naga wei ka seng balang sha ka wei ka seng balang ngila ikren ngi don kam ya ka jingi trelang ngi sngo thu shai ba sarkar kam di ban sngap kam dai ban menti kam dai ban pendam tudang haki wipat ki jela naga benta ka dauba jog jai bendeu bari ban pentrai kam ya uput usam ha ka jela ka jengi nginam kwa bagi te ki jaka na po ka block 1 block 2 kin jano nginam kwa bagi te ki khar tali ki snang na po ka JSI map kin jano nginam kwa bagi scheme bagi project ki babon penam pentrai kam chapo ki border chapo ki jaka khaput lada ka sarkar jela ka sgo thu ba ka don ki scheme pentrai kam chapo khaput bo ye ki police outpost bar kumta ter ai bagi jaka chapo khaput kin chongsuk kin chongsngan ki pajba namar balai ki pajba hapo ka jela Meghalaya ki bahaba po khaput ki dang dehi ki trai muluk nakata dong isu thu ba ko sarkar mi shakmat Bentrai kam ko district council yang rangba bat yang yele nakam ta dauba jong jai benreu kaseng united neutral movement lada ka sarkar ka sngap ka district council ka sngap kandang yang ban wat pat zakiwi gilenti kumno ban yekhi nakam ta ka ni ka jinge ka bagi pajba hapo ka thain khapot ki kendo menta kani ka jing dawa ka jingi kumangilakran na kapor sa kapor kamdai shu ka banang thamai mta nilaya laslam nado ka jing ja balat ja po umali ha jing sasho syadat jingi parado persnam gi jingi nado katuhi kapor ngilapan bore ka sarkar bakan lehi no nam tau put usam ban pha perton pulit khambun chiti om dang kata bat kawai ka bang khamyo jingtip na syati kithan na boro kithan bordar kata monong no nado na umuli ter kithan di boy hadu kithan jantia baka sarkar asam kajuan na kapor sa kapor om dang man pendik nrairu ban khro ban kring ye kibriu kijongi ki parado persnam jingi ban register no hapo ka sarkar asam kata ada ka ba kan aya ka spot freelance registration bagi ang naktinong way kumjuru bat skim ba per ka ba kanong isu sarong isu ban ay play ki way pi way pa yang susnong jingi badan khaput yang berar ba kimtre ada lelei ban penyeso ka sarkar asam yang ijen dalayo ya katakalan ban nakasarkar jela jingi kanu kin jendela kemen dari halor katakan ngrim ho arjar kat pra walau benang nak mau syuk pada keterik ngilak wan bu ya kedor khas ha ka khmat sarkar jela ngilak pentip ngilak adu ya kedor khas khmat sembut menteri dang ba prestun song ngilai keren ha jingi wan nang senran nang jung sordar ki he snong bat ki sekretari jung hima jung snong per jung borar ha tu kapor ngilai keren bat ki batu ba prestun ngiong ba nakal yang kaseng gejungi karung gejungi asngo gejungi alti gejungi sepok iborar ni asngo ba kasarkar asam katerwa hadu tri yang ya gejing register ai kasarkar ya ki jaka puta ding yang beli kasarkar jela kamle ano nangi nama la kale kani ka ya kali ka jing ai ya gejing register siti gejingmut kan rung hapo kalan record hapo kasarkar jela balada karung hapo kalan record lada kapoy ruput pan kiwing ling saus sepok sepungkut kembali jubrengam na kapor ba kasarkar asam lada kapoy itu taput kan pensuk ya kasarkar jingi ban peni kisah tar kita gini king la jingmut ya kasarkar namar kajing dawa jingi put usam amung sudawa kham konong rim ngila dawa bat suggestion pengingi ay sarkar ndai ke baskopsi hakata kasngi balai kram ba prestun ngila ngiyo mensim ha ulong om tangi ki ya kijaka ki badan khaput bau na ya kata freelance registration ba kasarkar kanai ndai wat ik snong gendong badan apo keleng kari kasi jantia in ailut ya kata freelance registration ngiling ngirami nang tu ngidak kemen nyong ani hadu kata kasarkar jingi kalala panai te kanu ke kemen ingi di layak kipor arja ka pra layak kami poi sunu boy ya arja ka kendai ile pisau yang kani ira yang sakoi ke memorandum how Stephen Star belum menteri yang ba jingi ba Konrad sama ngilale Ahmad jungu ile ira ya kani pausin dalam poi yang tu kejingi keren penman kolong dak kembui ngandala poi ngandala ya keren hang ta wang man bakan afek ya revenue jang state apa pelingo bak peleran ba kata kom jubab ka jung kumno kan afek ya revenue jang state batang man syuai tai freelance registration jiki panjang suksnong hakaput berar kataru bansuk no ban bet put usam ndrei uya keren ya revenue nakapor sa kapor kumangi saki menta
long no ki natural resources ki babi nang ni kum ka doyong kaya shono ka revenue ni kitu na kompanyang shono ka revenue ka ja mantafia keren ya kani tangan aya kata ka freelance registration ni ki jakas po siapa si tan kaput anang lai keren kum ta uba menteri rang ba jungi uang penman tong ni se keren penbet bahabat ba presdun ya kani tu uang un sepentip pausi kawan no kani covid-19 haka tu kapor kan lawan ni covid-19 no araja ko ni khumyo syuban follow up ya kani timantang la wan no da kani rebenta bengit inslang shoning kong dai ni jungi bajajai da kani ka sit in demonstration bang haju kaporu kumju ba da peaceful demonstration ng bangiyong di nrei la da sarkar menta kanang yai menti ya kani kam shimra ya kani banong bakan ai no ay ka jing stare nin salang ya nin salang pen sngo shushu syakitan long skor yang sarkar da giwei pat ki benta ngam ko ban kedokdi ya giwei para seng balang namar kamdon hi katan re ka ek bangi dawang ya dawa ya kaju kasulong no tanggawe ka jing per paring ka jing dawa ka jongi kalong no ngi dawa bang sudawa kram kanong rim kumang lakren meneng laban rap ne yaw put sam ngidawa bat kanong rim kata da ka bangi ay ka suggestion kata ka manong no kata ka jingmut sya ka sarkar ya kata ka jing register ay da ka jing register ay jaka putashti ki brio kata ka di ka bangi ngishim na kalyang kaseng jungi kumangingi layos no baka sarkar sam mga benrap yang sisien baka sarkar sam kala shim na dut ingkong kisngi baka wan terwa dut tri yang ngirong ni pesngo sya ka sarkar jungi baka ay da kata kalat baknang bakam bensuk no sakwe pi lasem sakmon syong no lasem senam kamdan kami acu jin senam ru sang daki banai bakas jelajungi kan rakhi ya kajing dap san posnem ngina kaliang keseng kumangila keren du meneh po bangi persah po kaslogan kajungi bangin nginum wan man participate nginum tre bangin ra ya kalama kajungi badi kalama longyong ngin ra kata kasngi lada ka sarkar ka pala man le kini ki ban penbet no indu put usam ding katung jing dawa jong seng jungi ngin persya ya kajing dap san posnem jong kajela kumlo kam le ran bakan dap bakan rakhi kajing dap san posnem kamu put usam babiang kalam kijaka ki babiang menta kuman syong no kijaka po asam lanang syatu kumala ban rap sekretari man hakini kisngi bahaka ha bakidon lakan arli kisnong kilaja kita asyik baja syano kibu syano kidon kita kisnong di mentala da ka aya kata freelance registration kilaban wanlut kinmilut ta kisnong tang kata ngilet man ki kaput iwan sepo bujam mesti ba susi tamdu di sati ngina lapoi semujam sikit hanjan dia kidon ki member ngini sti ki pitip sini ki ong tawan lam sini ngina sakilam ni ki jing jing sini ngina lapoi sati ni pet ka ba susi tamdu kalong ba tang ba sarkar kami tu wat ke district administrative ru ka DC office na po western dia kami tu iki kami ka ngabu jikli iki ya ka sarkar ban shna epic yiki pai ba jingi ba syong than kaput ki kloi ban prisna namanta ban tap ya ka but jong election nrei bakili apply ya ka bot certificate hapo DC office ki ong ba pidai na kajaka balong dispute area ngimla ban ya ka bot certificate ka jimod yu ka ni kom pentrekam kimot kidi ki brio jingi sti kidi maram bila long khan ben khan snap ngongi kidi menteri sarkar ba syong hapne hapo syuki mentaman kasngi pila ban le chapo asam ban ya lap election namanta ka election ke jongpi namanta ka parti ke jongpi sobha se lelem chapo mujam lelem chapo mukro lelem sikithan mahti lech boro ki thang kaput pisai kanu ka jinga jong pai ba don ni ki seng balang ngimi ngimdei bengi sumi bengi ong bengi dawa tang namanta ka popularity ne tang namanta kanu ka daw simen ne bengi ngidon ka jikit ka bakhya namanta kini ki pai ba jingi ki basak basyong masak put usam jong ka bri nyok trap jingi kham tang mi thang kaput akum juru ni dawa na ka sarkar ba ba ka syong man ki po sekretariat bakit siya ap ingi seng balang tam ginon ra memorandum ba hadian ko to memorandum ki sabo sport dasbin kemau ba ngilang ra tang likot isla ngilang syong lang kami sedem demonstration kami kan poi gas ngi bang kendar ya gate yung sekretariat lamata kani kasinjang ko bang ilasyem manglaray kan ka jingsyong ka jing karay ka GC ba ngladap yat man kani ke resolution ka pass ba nakaliang ko jungi hadin kani ka demonstration la ka sarkar kampay kemat susu hadin kani demonstration ngin sepelong yaki public hearing public meeting aman ki district headquarter hadin kata anda lang ila pelong ita public meeting aman ki district headquarter ngin sa pendap pada
Dah ba kadudu bangin pelong hapo shilong bangin ya sunan nakarali. Dam tau pu usam. Baka tangin pesem syu la ka sorkar kanang ye menti. Ngin pesem shwa kasngi bakan tap san phung snam ngin ya nakarali ba.